Katkum kakot kubor silong time kabaar pusan terik benai bakat ar hajar ar pusau ka DC jong ka East Kasil District kan ya kendu ya ka meeting dan ka komiti ka bakerpang ka lai tarik Januari halar ka isu kramau jembuin ka Borsensar District jong ka East Kasil District kan penlong ka jingyalang jong ka komiti bah klidu ban pek ya ka jing halar ka kramau jembuin hamau senram kata hakalai tarik Januari hajar pusan ya kani ka jingyalang on penlong hakamra trekam jong ka deputy commissioner kakong RM Kurba kakong RM Kurba kepada sarpesan jong ka ka komiti kalakot ya kata ka jingyalang hadin ka jing penpena ultimatum da ka kutumba suraksha parishat kabadon ha asam persya ya ka jing kentai ban le niam hakram mau jumbun hadin kajing khajing yalang u presiden ka KSP u Satya Ranjan Bora ulaong baka sarkar Meghalaya kala jubab ban penbet ya kajing yalang kabala ap khmi lenti ban yakran halor ka kam kramau jumbun ni pentik kena ya kajing don jongi ha kajing yalang ni pentik kena ru bahadu kata kapor barok ki jajing ya ki kin sakut ki wei pat ki kam an sastang lada don kam hadin balak bisar benya ya ki rai bat ka jingmi na ka jingyalang ong ubora ha ka kurwa ula pen scam ba kim don ban thau ya kinu ki jaj jinglong bom kwa bat ban om pen pau bat ban om pen ban sau yano na kanu kaniam ne ka jaj ben reu Yinale ya kikam kumbalap tha yang ni kat kum ka artikel sanpuai jong kariti sensar kari India ni dan bet hang ni banas nyang sha ka jing pen scam ya ka jing long try ri bat ka jing ya teli ka emlang salang ong ubora ula ong ru ba ki kwa ban kerpat ka sarkar Meghalaya pakan khot ya baro ki wei pat ki badon benta ki badai bat ka te ka kram kentup ya kinong mi khmat na ka dorbar ka thai ka sengkhasi bat ka hima mau sunram pat kiwei yin ka paru ya ka bor badai pet bakin sobha ban penpet ya ka jinglet jungo ya ka jaka khna bangin sungthu ya ki benta ki bayadai bat ka ka kram ong u presiden jong ka KSP kani ka kanhun ka badan asam kala penbenah ka atsau tarik no pra jar psau bakin penloi ka jing ya ki ha pernihat ban persya ya kejing kentaj ban ai jing bet ban le niam bakram mau jumbun kabala penlong ya ka bos Sensar district Ribhoi ban penbena ban khang no ya kani kaju ka kanhun khamun chua kala penpau biang ya kejing pernyam jongka ban penthut ya kejing yadai ka surak habreng ka asam ban Meghalaya lada sim khia ban weng no ya kejing khang ban mani blai da ki rong nge Hindu hakawai na kakram kata kamu ka kram mau jumpuin kepada nama senram ka dorbar senang mau senram kala khang ban le niam hagate ka kram ta ka bapan skam bagade ka jaka jumokai pat kam dei ka jaka mani blai ka jing kali menta kalong balai haban khot ya kata ka komiti naga benta kitu ki Hindu hatu kampan biang bakarai kate ka kram mau jumpuin ka dei ka jaka jumokai perthai om ka jaka penlong jing eseng ni ka jing le niam ni ka jing mani blai kani ka penpau bangi pendam buat burom ya kabor jong ki preu ki panabar jong ka jela ni kan mau lada ka asam ka le ya kino ki kam persa ya ki preu na ka jela jong ni wat si kenten ro kam ong na mat ki sotu ki la da ka lenti bat kat kum ka an haban ong no kum ta wat la ka asam ka sia dia ya ki preu bukra ro ka klam ong wat si kenten kum ki pai ba pisoi hab mo ya kane ka jing khot ban ya kran ka komiti ya kitu kino elam jong kitu ki Hindu kan bala da don kicing ya ki hapo jong ka jela da ki trai jela kam tam ya ki khasi om dan papatiao ban da khot jing ekran ro haden slam ba hadu ban da kya sa thangan hadu ban ya pet mit pe yong sha uslap sha uler ha ka tu ga jaka besong sa thangan kan ba ya kini ki berupat kaloilan ki khot sa ka jing ekran ban ya penbet ya ka jing jong ki Nrai wala kataru tungin ap ya karai la sai kasni nget paka sarkar bat EDC badan buram kimdai ban aili ya kini ki KSP ban ong bakin ajing buat makin asam kat ya ka bor jong EDC bat ka sarkar ke ka bom la long ni kermen bakin no sensar jong ka jala ka jongi jong ka district es ka district kin perkhat ya galawe jong ki khon ki ti la ka ya galawe jong ka jaj ben reu
Ku bela cibun tangkat ni, ngin saya kenduk ki wei pade ki kubor.